Guys, shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga. Te kata u la sha Nongtalang la em kam. Te kata da mih la Jowai. Te u la Nongtalang ma. Te da poi Ïaw Rim. Chit wei rang bneng te. Ap suk sa u la tu. Poi ni la dam tring, peni peni ïa bang bneng ïa. Ka view. Ka na ka view. Bang na ka view bai. Wow. Bang bai. Tai bneng ïa. Nyngkong ki sngi ïoh lypa. Tynde u mynsiem ïoh ma nga. Wa kwah u klam ïa pha. Miet wa sngi du cha pha wa dum mo. Music. Te thrang u mynsiem o em lang shu wa pha. Kat mynnu ma ai u ïoh u klam wa pha. Wa pha. Sa sa hei u luti pa ïa music. Chini liang na da lam ïoh ri video, ma da la chini liang tem phone per man bneng, ïoh bang ai man bneng. Ma wan nong bai ba. Ka bai. Bai nong. Bai. Bai, okay. Chini na de, ïoh hun bang man bneng man chit sngi ïoh. Man ïa slap le kam te sna. Ïa slap, ïa slap, dan chna dong ïa gari. Man chit le kam ni bai. Man pho ka ïoh nga. Ei ngo o ïa u Blai wa. Te man pho ka ïoh nga a wa maya. Tynde u mynsiem ïoh ma nga. Wa kwah u klam ïa pha. Miet wa sngi du cha pha wa dum mo. Music, te thrang u mynsiem o em lang shu wa pha. Kat mynnu ma ai u ïoh u klam wa pha. Kata da psiah hapoh chnong Nongtalang, hapoh Nongmot ïoh phi miet dur la chna ïoh ïoh. Suk hade. Ym ju em poi chini. Nga te wei ni te lei sien ruh jan poi ïoh. Pait ïoh phi. Ym ruh ïoh ring video to rukom to u la em kam te nong. Pait ni chini hapoh chnong ki. Ïoh suk ha khuid hai khuid chini hana. Ïoh phi. Pyrthai la ïoh chit kane te. Sngewbha da i bai. Kini ni ka skur ïoh. Madan bol jan skur ini. Kata la tio la sti thaw em kam. Te man da wan tu thaw em kam te la chong pyngngad heini jura chit sngi nong. Te heini ka em ka danger hapoh heini te kata chita ka chnong Bangla ïoh phi. Heini te pyngngad ha te wan ka lyer na ni tai. Te pyngngad ha chong heini. Pait ta chita ïoh phi. Pait ni ka danger. Hapoh ni ka deiñ chong na chnong pyngngad ha. Pait ta chita chnong Bangla. Ïoh phi. Kim ju em poi chini. Pait am ni saman ki. Ïoh pait na jrong ni. Pait tai. Ïoh phi nong. Ïoh kam ka um pait ta chita. Handa ka hali ka. Nan da khas jan. Te kam tu don hi paidbah te khublei shibun u pait phi ïa kane ka short vlog yong nga. Te sngewbha dam u like, u comment, u share, u subscribe ïa kiba dang thymmai mo. Khublei shibun. Thank you for watching.